Kahinyo trap achik National Movement HANM hne kasingi ka khatsan tarik jilio arjar pulai kalabu ka jing dawa lor ka jingdon kam ban pen kala ya ka job reservation policy. Haba ajing kran hasilong press club u president rangba jonga seng uba lamprang karbani ula kubur. Badai ban pej banyak biang ya ka mat da ka bayat teli bat klam na penduna ya ka bah jong kino gijat benriu. Sho ulai kublai ka seng VPP ka bla shem khia ya ka mat barah ka jo ka por ulai kublai ru ya ka sarkar MDA bakal menjur ban thong ya ka expert committee ban pej kham bah ya ka te ka mat. Nolor ke niu ulo kentui ki seng san perthai bikin long ki biateli halor ke nikamat kenang bakan long ka jingmen toy ya ki khun samla. Kum ka seng ikwa bagi pepa ke sutu shay ka ka jingmot basisha jong ka job reservation policy. Lane kata ka bahak kam kerpang hak ten kasi. Ka jingmot jong ka ten kalong bandon ka bahakam kerpang ya kita sadin ban ya kiulang lagalong hak pulih putih lagalong hak ayok kam ya jam lah ki skin sorkar lah ki scholarship hak jing pulih bat kumjo hak politik ka seng hanya terap acik National Movement HANM ka kubur ban pek benak diang ya ne ka bahakam bahajam ha ka cela ka ba pentrekam nadu ka artre kolaleng ko jong sudam shijat na spa nyopwa ka ba kalayat menta san phoi teligis dan kenti Klem dakta ya ka thame jong ka jingmut ka bahakam bhajam ka ba 100% ya khasi jantia 100% garo 100% ya ki SC OBC but khat 100% kalong ya barok kum ka jing tebet ka jongki ka ka ba ka HM ka don ban ong lomba ka khubor jong ki press bat media sedi patwa kalomba ka jala ka don kam ya ke sungsuk bat ke sungsna ban ya gran ne ya thir ne ya tai ya ke ka bhakam bajam don kam ke jingi slo bat hak ban sim ya rai jong ke jingi nan julang ban sukhateno ya ka bhak jongno da basukar klem da penkala ya ka Constitution da parlimen ya ki artikel ki ba ya dai bat ka bhakam bajam ne klem karai jong jing isya ka rido jong India ka ta Supreme Court kan ora tan ke so bongbon bat ka jing susi ka jala ni kale ka ba la saida ba ki polok karo ka so thu saida ba kin nom priang da ka sarkar ka shin karai ban khate ya ka bha jongki niro kum kasi jaitia nin nom pudang lada khate ya bha chu ki SC OBC kin nom pudang ban khate bha chu ki la kadau ya ka job reservation policy bat ban kata ya ka 100% pelamang kelumi boro kin nom la kane ka job reservation policy kamdai tan hakti jong sarkar chala gide bersutu wat la ka jing bahakam kaya fer na kawai ke jelas kawai pa kumbang ilai te hakalem jong ki jela jong kari India latang kamaripur kabon khatnyau tam kitrat Arunachal Pradesh kabron plat arpo tam kitrat Nagaland Mizoram bat kajala metlea kabron atli kitrat kajala metlea kajala kerpang light tang kide ki bagada hanen yo 30% kajal kum kaseng ka kansai bagi seng sang perthai ada ki seng politik kim day panggil kai ya gane kamim kamiap gane ka fuso jok sama
Kindai menilai politik yang ada job reservation policy. Nama suatu saya kenal batang di kam sorkar. Kin omla bat aikam aijam yang disarma di bawah pendat kijing bulu jungki. Kajing kentu nali ajong kat dan tolong. Ya kisah sang pertai. Bakin ya syong pan ya mir jing mutlam. Bakin ya wat ya kilat lenti ban wanpa ya kilat bayi pisah. Hang ni kejela ban yokam yok jam. Kipat ba jong kejela di panasta. Nama habang ikan ya kayo kam jam. Kamdai tang ya di panasta. Hendrai di hab ban ikan ro ya kipa klemio lak ban kulero. Nama kilo kidon lak jong kahok panyo ya kam ne kam bala ya kam si. Kasen H&M katik syai ban kata ia ka job reservation policy kadon kam ia ki start kijah kibatik pa ia ka constitution lada ia ka legislation kibatik pa ia ka an kibatik pa ia ka yokot bat kibatik pa ia ka jingdon kinong stong ha jawa kasen ka kentu ia ka soka lemba kata ka komiti berdunia ya kireu sempang dalam komiti berlek atau chief secretary kide ban pet ya kibreu bawat na ka jingedai bat ka san pertai bat kibreu kiba suturu ya ka jinglong ka jingman jong ka jala mekalaya knang ba